Uba wan shwa nong tudu ublayo baha na kesorkar MDE kum uchairman ketna transport ula sha weng no na kne kekerdan ha ke khat pra tarik nai wieng rajal alpusan ha ke junya kran mat kilat pathai khubor menta kesni ke arpu hunreu tarik nai wieng arajal alpusan uba masklander marngal ubalong president jongka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association ula keno bagani ke jiweng kam jong ke sorkar ye uba wan shwa nong tudu kapin pau shai bi kibor penyai jong ki kharkhana ki badon East Jente Hills kilong ki badon bor Haji shisha ke meeting ke depan long nagar pawitrik agini tarik ke balade handrai pat tak jikar pat ke jong government iskau sunai na kata daw ya ailat ya ke government bukan nai bukan khot ya ke meeting yangi ha ka arpengyo kamut la shai ke sngi tetang ke ding hang anong ipi da ka pupurom nginop pentam nginop penduna ya ki ai ki mat ki jura ki pila akhti ki piklai nginop penduna nginop pentam bat ya kai kumbang jure ada ki minus ketriat nginwan pentim sepiu pai ba hamte sunon morkene kata kada ki jamdot kejongi dedem nakali ang kajongi ngidap da ka jing snow haju ko por ngidap da ka jing snow kemen ban ngidap da ka jing snow kitram ya weina ki paranong yalam jungi I badairu spokesperson iba deiru I bakateng iba wanshwa nong tudu ba baleng ngidap da ka jing snow kemen ngilaban ong namar ba uni uri rong ba aba wat la da dei makana broshikata hi la thung ye kum deputy chairman of the board of director of Meghalaya Transport Corporation but baro khoi ni tip hi hakini gi por gi bradap talon gi jinga kren ba ka jinga artatin mo ka jinglong jinga trekam mo sine dei kam government juga por u dei udu no yalam bakmadu jongi kum ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ba dadon gijing ya keren gong ba kumnu ba nagalil day badon ba kasorkar ba day kum deputy chairman of the board of director of Meghalaya Transport Corporation te laai notification yu ba unbat ya kata kapos kat ba udang don lang bangi banyaki lang ya kan gaji ki persya kasorkar te hakini gisi ngila I hidala jong gikmat ba nagaliang yo uru laai ka FIR hangte halum sinong rangkat lang yanga nang tayo secretary jong ka Giant Hills unit nang tayo president jong Giant Hills bat kumjuru iba balen tubru iba dai president jong ka transporter association ti nakali yang jong ka government menta kala ai ya kata ka jing city ban wengno ya iba wanswan nong tudu kum deputy chairman of the board of director of Meghalaya Transport Corporation ti nakali yang jongi hadin ba ngilayo ya kani kubor ngila kali na I balayo ya kani ka jingweng ka balong dated selong khat pratarik nomor ajar pesan hadin bajia gitu bijing ki persya ya ka ya ki cement factory tementa ada ka sorkar menta kala weng no ya I na kanika kapos ba ibat bat ka sorkar bat na kali ang jong ingila kali yo kadain am bat I le ya thu yang iyo ba kadai bat ngila kali sngo gumno reina kali ang jong ula kan shai ba umdon kanu ka jing sngo babe lani kata ka jing sngo khonyo lani ka jing sosi ba usha weng no na kanika pos namar ba ula komisai ba wat na kiwe haji sha wat ki minister lani MLA mo wat kiwe ru kat kane ga jing sha knyat ben ya ki babun balang mo ya kita ki perdok persnam jongi ki bayo bela tri bela da ka ba don trok banyak trok sha nyon ya ka bela kasngi haji sha ong bala dei hok ndei ta man sha weng re la dei ban ino no kan na ka banta ka jing halang jong barakoi de kani ka de ka we ka jing sngo ngila man ong ka de ka jing so sarong ka jongi bat ka de ka jing sngo kemen ka jongi menta barakoi jang ni ngila pan pawe ka support ya ilang barakoi ba nang menta na ka jing ki lang menta ban ni ila sha weng no ya kita gi ya ka pos ba ibat bat ila du no ya ki ba dei ban yo na ka sorkar bat ngi I ba impan pawo kanu ka khmat ka ba so siru bat hila ban interview ila da pidon kalat ban interview la ni ban kali ya I ban rei ka bang ngi pan pawo bat kum ki pra khot jongi mene bat ki kunhun ba per wan sno yangi ngila perem jur ke nya ka sorkar tementa ka sorkar ko long bait ba ladang ni train namta ka ba bahar mo ladang ni train nam ta jok pat ba ka mod ba imat ba ka ni ki cement factory kumbalong menta ki long very powerful
tani ki klan mahagen ka cement factory menta kalau ba ndai tangkat ni rei imat ba lada manu pa persya ya sorka lani ki badan na po sorkar rei ki don lang bani ki persya ya ki cement factory kin sha weng no sindon naka naka bor jong ka sorkar te imat ba kalong kum ni lada baklawat na kaliang na try jong kinong ikmat ki jongi la imat na ki officer lani ki hek yang badon sorkar lani ki minister na try kan ktaru wa de ki jong chief minister lada imat ban persya lani Kimias nokti lani kim kersan ya kini ki cement factory. Balai ngi lab ya kata pi la i pi ma pi ki nong tok kubor paj ba rum la banan mentala viral ba kawai ke jing thok ka baong ba a profile of sell out. Kadon kawai ke jing thok a profile of sell out la pi pe. Menta kala viral ba. Nginam jer kerteng hari yang tu ba thok ang tu udai ubriu banabar. Undai banang ni napo. Na jala ka jumi. Balai i kat no ka jing don bor jong kini cement factory. Shwa ba wan sengro la khlem ge shiki chief minister dan klaim senoni chuki chief ministers barang tu ngi iba ka bor jong gini ki cement factory kalong kum ka bor ba la keren mene de ki nong yalam ba per lamangi ba kali ka ju bor marangkat bat ka bor jong ka East India Company ha ka bor jong ki British ba gino ki persya ya ka East India Company kin sha weng sendan ki jonglong raja long nawab lani ki jonglong no sencharu te gino ki ba trelang bat ki kinyo ya ka burom kinyo ya ka kerdang bat kinyo ya ka jingkersan naki tenga iba kalong muntakan minta ya kata ya nakaliang jongi sya baleng isu ang pingit nakaliang jongi perkor ngi dab ka jing sokman maybe sokman ba idu no ya trapos henry ngi ngabang ikli ya ni nakaliang jongi ong ba ka ngin ngan chat kumno ya ki pad ba minta te imat ka sorkar kala penbor iba ihap dan resign lada im penkut nakani ka jingki kemud bakin weng no nakataka kerdan kebabat hari nakaliang jongi ila shim ya kani karai takani kade karai rang ba jung mana kaliang jungi ka asyan ngil aktif na di por mensuaru bun giba artatin giba ong yang para nong yalam na di para dekot bakumno nakaliang jungi badai i deputy chairman jong ka transport babat ber sorkar kumno ya don lang bat ke bat ngi ban yakhi persya sorkar hari nakaliang junga kum yalam ngamla bat persab kita namar ba ngimla ban chuong ba don't judge a book by its cover ngimla kan ban jit bi teng hap long gi baya sha menta kamut kala pau kai nakaliang jong i ngaso ban ong ba ya kata kumno ba ipdiang ban i ya ka kam nakaba ijit shangi ban ya ka ba sha sorkar te kata jingjo benefit jingbo yo benefit ngim jukli na i ngim tip yo benefit kat no nani im yo benefit ro ngim nam kli ya i rena kaliang jong i pat ngihap ai ke jingyoro ba ngidon kam ke nya kinong yalam ki ba kum kini lani ndai tak kini ki wei ru mo ki la don ki por mo menchwa batang na menta ba ki banditat ya ka riba ka jan menriu kidan ki ba sacrifice no ban i wadi ya ka sacrifice ki chief minister ki don kumita lani ka post minister lani ka post kono ba ai da sarkar tena kaliang jongi ban ong ba kumno te kata kasyong sabapin kelilang na iru isno kumno halal kani ka bentang Thank you.